Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai pi baro impiang sabai pi shiki KHUBOR kimat mine passion kona sharp shi KHUBOR na kaleng ki benta chong KJYLLA. Ka senjuk ki seng samlashnong Southwest Khasi Hills District. Lingba ka farmer cell balalam command of chairman uba Ben Johnson lingdo. Ha ka arputri JYLLIEW azapunriu klalit pinsngau ha ka district Animal Husbandry and Veterinary Officer Southwest Khasi Hills District ka Dr. Ibarisha Lindem halor ka jingyap jukisnyang ha ka than maukrwan bat halor ka jingsuba ba ka don ka jingshalan ikisnyang na ka ni ka JYLLA Meghalaya shabar jong ka JYLLA. Chief spokesperson jong ka BJP Meghalaya State Unit uba M Kharkrang ha ka arpunrutrik JYLLIEW azapunriu ulo ong ba umyo isatya ya ka nu ka daw ka bapelong ya ki pat ba jong ka maulai constituency ba kinum pediang ya ka seng BJP. Ha ka sien ka badingkong ka BJP Meghalaya State Unit ha ka arpunrutrik JYLLIEW azapunriu kalapin scam ya ka shnatri kambapura kabala tip kum ka BJP maulai mandal ya ka bala kli daw basin Sharma Yong kum president ubasin Sharma Yong ubarang shushimti kum president ka BJP maulai mandal ha ka arpunrutri JYLLIEW azapunriu ulo ong baka maulai constituency kidang buon belai KYLLENG ki baduk bar ki baduna ha ka yok kot bat na lor kata ki buon ru ki bamyo jingtip satya shapang jugi scheme ki bala ai da ka sarkar pedeng. General Secretary Jongka All Meghalaya Master Road Progressive Workers Union Ubaderu Vice Chairman Jongka JAC Ubalanong. Ula ai kublai ya sorka JYLLA bakla pelait ya pisa jongki dong tre Master Rule Jongka PWD Department bat ki kermen baka sorkar ka sa pelait no shen sai ka pisa jongki nong tre ka PHE Department. Ki kena school baki no hikai jongka school BK Bajuria kila ya rally nadut na school ter shakndailat ban penkut pat hasilong kelam. Kani ka jinga rally ka derukum kadak ka jingrake ya ka sengi persat drug sani ka International Day Against Drug Abuse. Bat bada shimentaru ha ka jinga nanti jongkari ban penkut ya ki jingdi penbuai ki basniu lani ka nasha mukt Bharat. Kaseng Congress Meghalaya kalpan ramjur halor ka jingla itu jong ki jingkili kanin exam. Kabadai na kabenta ka exam kabala long haka lightri ujumang mentau snem ya kabala pentho no da ka weipat haka arpoitri JYLLIEW azapunriu habakran bat kinong thok KHUBOR chairman jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee Social Media Cell uba langku parwar ulong bakanit kamde ka jingpang nre ka dikadak jong ka jingkalam jong ka system bat ka sarkar ka penpa ya ka Haka arpusantri JYLLIEW azapunriu ka Sengnya Tribute Council dangar balat border circle kelapelong ya ka sir lapalang operation ban kendra trading license ban kendra work permit bat labor license ya ki JYLLA ki bawan menle ye kam khai pateng hakathan tangkar balat ka senjuk kirang bakur kalalet penyakendu ya chief executive member jong Janja Hills Autonomous District Council ban kerpat ya ka GHADC bakan thawan na ka benta ban penep pensa ya ka riti khenkur khenkha kata ka jingshim jan na ka kami khnang bakan long renti shitelup kabri unyaw trap ka tanat boarding jong ka sarkar JYLLA kelas sedang menta ban khenra yikinong tu boarding ha ki benta pa pher jong ka JYLLA ya ka ni lai thu the commissioner and secretary jong ka ni ka tanat usan JYLLIEW Ki noyalam ka Jaintia National Council Central Executive Committee hapo ka jingalam jong president uba sambor meeting do kilale ben yakdu yo MLA ka clear constituency uba kermenshla bolong ru advisor jong ka tanan mining and geology ka sarkar JYLLA ban pinsngau ha ka bayade ba ka Meghalaya Environment Protection and Restoration Fund na ka bantaban yarap yakilanot ki basakta na ka kamti dawyong bentapan ya phashi KHUBOR na kaleng ki benta jong kari Menteri Rambado Karim Narendra Modi but Menteri Katnat Kampo Ying Jong ka sarkar pedeng Amit Shah la Buram yo ban Kim Chandra ha ka ski kha jong u kum ka jingrakhe ya ka jingdap shispa sanposnam ka Vande Mataram but layaro ya ka benta jong u ha ka ban pinchlor ya ka jing edri ka jing sarong ha ka culture but ka jing khi lai lu jong kari India kum shibenta jong ka jingrakhe ya ka sngi persha ya ka jingdi drugs Menteri Ramba ka JYLLA Telangana u A Revan Reddy Kumju ulat ke JYLLA u Shiv Pratap Shukla bat u DGP CV Anand. Kila kentu ye kipai ba nong shong shnong ban kiar lai lum lai wa no drugs. Ban pensapriang ya ka jingtim bat ban trailang
ban bantai ya ka Telangana ban lain na drugs. Ki pulit ke JYLLA Gujarat kila kurup palat iwei point nai pun riu lak kg kira wai penbuat ki ba shongdor khala jar rus pak lur tingka. Kila register lai hajar news pak tam ki jing ujor bar kila kam san hajar rai spa saw merungut ki nong sha keno hakisan stem. Kat bau sembut menterang ba u harsh sangawi ula penpau ya kila jingada ban penyar persya ya drugs hakasni rakhi ya ke International Day Against Drug Abuse. UMP Papaunam jong ka yingdor Parthawan na ka Thiruvananthapuram constituency u Shashi Tharu. Ula kentu ya ka sarkar pedeng ban penkela ya ka an ban ithu no ya ka passport pat u Aadhaar kum ka jing pensisha ka bas camp ya ka jinglong nong India. Alamda Shaweng no hadin ka jing pensha jong ka MEA ba ka passport ka de ningkong e ka kot le jinglen bat kam de satya ka jing pensisha ba thikna ya ka jinglong nong India. U Arvind Kejriwal le jingo ya ka Ram Mandir ha Ayodhya hakbaw la kno ba ka FIR jong ka jing a jing no snyang ka de ka jing tap et miao ka bayada ya ki briu ki batan bor. Ula a jing duwai bat ula ya tengku persha iki sadhu ki bala perta go back bat thang ya ka durbula jong u. Deki hajar ngut ki riunget sya kila ya lang ha ka jingat procession jong ka 10 Muharram Yom e Ashura Hasrinagar hapo ka jing pahara ka bajur. Hakba ki borsin shar kila penjari ya ki kendon ki ba perking bha man pentikna ya ka jing rakhi ka basuk bat ka ba jai kum ka jing kan ma buram ya ka jing sha penyam jong Imam Hussein Hakarbala. KHUBOR Bihar kelas suspend ya Deputy ke Superintendent jong ka Gaya Central Jail u Sudarshan Prasad Singh halor ka jing keno ba shimla shimkhya ula penkhen ya ki kendon jong ka phatang ka jing ki jong ki koidi ka jing bam ujor FIR hadin balalap ya ganja bat ka jing le bam sunyau kat badang ap ya ka jing tokit jong ka tanat prison. Proud ki briu kila yap bat khatsan ngut kila misaw ha ki likely ki jing ja accident kali ha KYLLENG ka JYLLA Andhra Pradesh na do hindin kamit. Kuntup ya sangut na kawai ka yeng ki balayap ha ka jing ya tungku jong ka kali MUV berkatrang hapal nadu. Laingut kila yap ha ka jing ya tendra ka kali ber ka auto ha anamaya bat wei par unong nya trong ha anupur ula sha thang im hadin ba ka kali jong u kala kemding. Kini par kilong ki KHUBOR na KYLLENG kiri ke PYRTHEI. Ka sarkar jong Trump kadang penyar ya ka jing dei ha kalyang ka sanhima sima ka yok ka kon bat ka jing da ha KYLLENG ki deulnong Pacific. Da ka bakentiu ya ka jing beitingka penya ya ki project kabel na po duriau ban penkinria ya ki nong apahara duriau bat ka jing trelang bat ki parlok kum ka Australia bat ka Japan banya kun persha ya ka jing ta ka bajur jong ka China bat ban penduna ya ka jing shania jong ka than ha Beijing. Umenturam badu jong kri Bangladesh u TARIK Rahman ulai kendu yo present jong kri China u Xi Jinping ha Beijing na ka menta ban penklan ya ka jing dei ha ka khai ka patek ka jing beitingka ki jing tei bat ki jing ya dei ha ka kam ya dari hadin balaya soi ya ki khatlai tali ki MOU hapreng ki KHUBOR bala bandon ka jing te kular halor ka ling sun ya pom J10 CE bat ka jing dei ka banang roi jong ka Dhaka bat ka China. U President Donald Trump uloong bakari United States kadang yakren ban shalan ya ukhaw hadam bat usoy bin sha Iran katba kadang persang ban yo khatway $1 billion na ka benta ka jingarap biang yakinong rap da ka bakam ba ka jingther ki shipai dangshen kala penklan ya ka jingakren jong ka America bat ka Tehran. Kari South Korea kan penhiar dor ya ka dor jong ka umpnyang kat kum ka jinghiar dor jong ka umpnyang ha satla ka PYRTHEI kat ba ka pendek kumju ya ka dor jong ka boarding ber ka gas man penduna shu ya ka dor marbam bat ka jingshalat na shabari khnang man penne ya ka jingkiu dor kumbalai persen. Uno yalam jong ka North Korea Kim Jong Un ubam khmi bnia ya ki tiar penher rocket bathamai ki namding tactical warheads bat ki tup siat ki ba kot jengai da ka bakular ban penklan ya ka jingla ban hiartma persha ya ka South Korea. U President ke Brazil Luiz Inácio Lula da Silva ulakular ya ka kenhun wat bat pelaj im ki jingerap dawai ban tiar sha Venezuela hadin ba artli ki jingknyo juma ki baklan bor kila penyap ya lai puang ki brio tapi mensaw ya palat news pa ngun bat wanra ya ka jingjulor ka bajur.
Ka sarkar jong Trump kan penklan bet kiri jong ka Southeast Asia ban penpra ya ki kunhun thok online ki bala thok ikinong America hadu palat khat $1.1 billion house nam aja pusan da ka bathau yaki kum ki kunhun runar lingba ka jing penjari kendon ka jingkem bat ka jinga trelang jong ki bor penjari an hakathan ka jingya brio na ka jingkhi jumai ha Venezuela kala kieu shaka arspa lai pusan ngon hakumba arspa ngot ki brio ki dang shatap op hapo jing pra bat jing julor kat ba kun hura jingram gidang ele ting e ban pelat ya gitu ki pasakun kari Venezuela kala sedang ya ka plan a jingram na ka jing ki jumai ka bakot dor arspa $1 million bat ka pelong ya ka jing persang ban pelat em bat ban teipan kala yoru ik jing terwa jingerap na US, Mexico, El Salvador ba kiwe pat kiri hadin ke jing khie jumai ASEAN ka bala penyap ya lai pu arngot ki brio pat la pen mensaw ya nyos pangot Uma Queen Mullins secretary ke US Homeland Security lo ong ba ki borsen shar kala lap shilak sa punyo haja na ki saulak san pho hajar ngot ki khna ki ba wan buhai shnong ki bala pelat Shaki nongkershan hapok ka jingsen shar sarkar barim bat ki dang peniar shushu ye ki jing persang manwat shushu ye ki berang sa hapreng ka jing tokit halo ka jing khayi ber ka jing sha le ben ki khna tikitu kilong khubor hakimat ki mandasi khubule